ka Genis Das Hospital lau mali menta kala kiu syaka kerdan ka bajani ringkat bat ki weipat ki hospital ki bapau hakari hadien ba kala yoban please saya ka babies critical care unit lani ka jaka sumar ka bakham kerpang na penta ki tu ki khulung ki badan jing shitam ka bakham jor kenthop nadu ki tu ki badang syukha la ban kedo hang ni maman ubanai ki dan bet omdunai kan ruspa hadu nyospa ngot ki long kami ki bajuwan ban kha khlung ha ka te ka hospital ka bamut ha ka shisngi la kumno ken poi bet ar phongun ya kane ka critical care unit ka badan life hojing thia la wan man play pat ba documentary rang ba ka jella konrad ki sang ma ringkat commentary ka kwat ka khia Dr. Amprin Lingdo, Nalor Principal Secretary, Commissioner and Secretary, ki Director Katanat Kakot Kakia, Kumjo ka Medical Superintendent ka Genis Das, Dr. Adrena Lingdo, Nalor Kiwe. Kani ka jaka sumar kantop ru ya ki Nriujing tia ki badan ya ki kor ki bor ki bapaka ban sumar ya ki klung ki bakha klempat dap benai Nalor kata kindan ru shipho jing tia na ka benta ki kami bat khulung badang kha bat ki badang ren na ka liang umentri rang ba habakran ha kane ka singi ulapan pa wi ka jing kamen ka bakraw manyo I ya ka jing kala ka bala bon bha nada yanu jor ba usnam ar haja kha inyo hadu menta umentri rang ba ulakula ru ban penbyang ya ki jing nan kam jom ka te ka hospital kenthok nadu ki kyar ultrasound nalor ka jing pen bha ya ka hospital nalor ki we Hadba na kaliang commentary kalau ong ba ki sokmen ba ka Genis Das kala kiu menta syaka weipat ka kerdan ha ka rukom ai jing sumar ka balong pat ka jingkerman na ka benta ki long kami armen ki basyanya ha ka te ka hospital banwan kha khun ha ka jo ka por ka khat ka weru ya ki doctor ki bapulie na ka bha jong ka sarkar ba kinwan phai byang syaka jalla man syakri ha ki jaka sumar jong ka sarkar